Lele, Pikalan. Kanda pitharai kan ni kapisa. Kali jauh na kan ni. Ba, ka hospital te kala ajkai nang ni. Binti aswa hang ni hadu nda de por kamu. Sister, hapsiu kat noma. Kasurkar kalau siulut iki jing separo. Namar man kaway pa kaway kaminsim kalong ka koridor. Ke public hearing ke Sri Semen ke wata open man hepa prau je step hakale ho witrik uni bunai penene kale pautrik sedang mi kulmar he wagi pelit sedang gi wak wang wai pen her ya gi tier gas ikawang tier gas sejai he gi thain ga yaw semen wa empa gi lekas tunga yutum prai gi bon gi pai ba gi wer pun kre ola ke public hearing em le gi kubor gi pu ye pentikna wada ong war chak ta le gi kri gi brusemen wa em putip le la da em gi women so ha ini wajia Chwa ini de M1 le ikang luti de go chong senong rim nei daw percha ki ye ni public hearing hewa ki polit apha kriya e bor ki bru wa ka luti Siap kemana? Siap kemana? Hidap segeri. Ham siap segeri. Hidap segeri. Halo, kem mo. Buka balas saya kada publik ini mentam dan ke publik ini. Ya sudah. Kami kita apa? Ketinggalan gambar. Hentilah. Pau kan sang okro yo blai wade eu ya I kam ke elaka nong klik snong rim kiwa rep hai tai ki berep ha hang ti ha jakau lom serman ni wan menne ke sngi live filtrik ni wan berpersya ya ke public hearing ya ke ban long ke bala syai balai ki meduk menne ki lapha ya ki briu ke basya thit nadok na syang pung nadok mo ka yaw ki sya thit ban gon ban rung shani ban sa met shani ban priang ya kata ke public hearing ni kumu nong rep hang ne ha po elaka nong kle ni ben pau jing siao si ke bakrau namar balai ki wan ban tu ya ke jaka ke jongi ki wan ban sim ya ke jaka jongi ni ki khon ki ti jongi ki psai ngin rep hang te ngi psai ki khon ki ti ngin belai skor ngi perstat pentep iki nagate ka jaka namentapat balai kin pelong ya kata ke public hearing ya ke bala syai ni mentang ngin persya bakan wan ya ke bala syai ngin kwa bakan wan ya ke bala syai ngim la ban persya ya menta ke dai 4 dai ke sini bawan ke public hearing menta dai dang dai ke sini ke jongi ke hang ne ngam don kentin sibun tang katahi demta ke live filtering ni persya ban lech ka public hearing udah ke ya ke bala live filtering ni pediang bakin lech ngin ya site ya ke hok ke jongi no bawan ngimla ban khang ni pediang ya ka dai hok baki ban dai hok ban le kin le tang ya ka hok ka jongi kim dai ban tu kim dai ban le mentu
แต่ตั้งกินไอ้กันตินง่ายกุตินยีพีกิมีเดียบันสเปรดยากาชกิสรการคำตั้มฮัดุอุกันรัฐส่งมาอุดายอีกัดโนตลีกิชุทีกิปอยตเมนงิลาไอเดบันตาจงกันเนกจุดเดบันตาจงกันเนกดาวบะดาวสันตั้งกินองชองสนองกินองแรปempat yasuk balai kin ai public hearing balai kin ayu yang pen start yang kata public hearing kajing sisa kidai ban pen yasuk swa bat kinong rap hang te halom serman ta kin sala ikai ke badan kam tang kata kublai sibun public hearing yang persya namar ki hok ki jongi ki don hang te ngila rap lakat nu kanos nam nadu ki man handai kila ai pateng la pateng balai kin wan sim ya ka jaka ka jongi bantu ban sim kum ki ngamtip ban ong kum no kan ong hajaka bangan ngadon kitiar gitar ngadon ki khun ki ki wan sim pen ban ga yeng ga sam jang hang no ki khun wan sa hang no ki khun kin yo bam yo di kin wan kum nong tu teng la ban mudur ta hajing sha bi dai ban ya phliu jumut swa dai ban yesuk pha dai ban ya kran ki ai ki banta ki bakta ki ai ki banta dai ban don ha kata ga jaka ki dai ban yesuk ya sain swa ha po ka elaka ki ke elaka jong ni hapo ka jing lam jong udoloi jong ke elaka hajing sa ngam klap ngam ban si klam pen pau ka jing la jong udoloi jong ka elaka jong ni u ong ni nga bat ginong rap haka jo ka par ngini rap yo way u ai ka san yanga ai ka san balai ulang kumta bat ha to pingat mam ngai pisania mam sania yo way ai ka san yo way ai ka san lam dai ka ne ka to lam dai ka ne ka apat bon dai ki khun ki jongo ka ne elaka kini kim dai ki elaka ki khun elaka kini barok ki dai ki khun elaka dan ang yu bon pai ang ki elaka bon kin pai kin ki dai ki khun nam dai ki khun na la dai ki khun bishar swa ki saya suk swa bat ki tan la ka ta public hearing ngin pediang ya ka la da ka don ka jing suk dam don ka jing suk don ka jing hon don jing pembai ngin pediang tang ka tap ni persya public hearing ya ka bala sai klem don la da ka don ngila balai ngin persya laka don ka jing yesuk rada ka don ka ai ban ya phliu de banta ka jing bha belai ngi persya ya kata ngin ya phliu jing mut swa tang kita dai ban yesuk swa bat kinong rap tang kita hi tang ka jing yesuk bat kinong rap kin penban kin wan tang kat no ka public hearing ka ladap hajing sya ka dai ka tu public hearing ka las ki dai ban yesuk swa bat unong rap te kin sawan bat kani hajing tang kata kimpat yesuk pin pedat ya kren te kimpat ya phliu jing mut kumno ngin la kumnung dai ban snyosi tang gini kenten siom ha ban dia kamu kesemut cekli kamu ban sim jubor ba ki sim jubor ga jaka jongi ki sim jubor ga jaka jongi bat ikbaro hi ginong rap hapo ga elaka jongi tang snyosi namar bakila le don bor hadu kane le haga jaka jongi le subu haga jaka jongi ki pai ba leka le deki sim le danga wan sim ya ga jaka jongi klem kran ye phi kumno phin ong inga klem ayu klem ya selok ka ai ga benta de benta ka tu ka jaka ka jongki dengan sim kum tu ngan le ga hab don em ka jing kran hab dong ki benta ki ai benta ki ban ban bet yo la si don hang tu dang don so wai da la si dang don so ai te kumni mau kata ka sanchar khadar kumni mau kata ka sarkar ban bo i ka sarkar ban jit i kinong mikmat ki dai ban pai ki dai ban char ki imlang ka salang tang kita hi kenten ngam don kenten sibun mana pi ong jong wei usan udoloi jong ko wei usan jong pi usan ka ai kata atau ka dai ka lan compensation ka bai jaka ne ka ai ha tu kane ka benta ha ka jingnya dai bat udoloi jong ni edoloi jong ni bat ki office viral jong ki ngilawan hayeng jong udoloi ngan lekpan ya ka sen ban register ya kita ka jaka ka jonga ka uong penban ngamla ban ai ya kan ka san ya phi ngamla ban ai namar ki wei kila dep ai ki wei kila dep register ya ka tu ka jaka jong phi ong kumno bakan register tang yang ngim pat ya kendo patang yang ngim pat ya share ki ai benta ki bedon hang tu te yo uba dan hajen hasenda jonga berep hasenda jonga yo ta ai hakajo ka par mengen ya rep yo ta kila ai kila yu kila res ka kot ka sla support district council kila ai res ta menta pat ingin dewan de ka hok ngiwan ban kerpat yu san kaung tau kublai sibun kani ka dai ka sanchar ka imlang salang ka dai sanchar ka buto ngim kumkuta tengim pediang
tengah tang kita ikentin ngam kwa heban ayu badu Kamu kena isla ki ba piang ban sieming ni juga. ha jaka jong kata ka benta ka jongi hangte halom serman ki ong don ka snong hangte kila yo NOC nang te don urang ba snong hadu mentang impat yo I kadai ka snong hangno ka don ka snong te ngidai ki jakarep ki jongi ki pelong snong pelong ika ka ayu ma ngi ha ta tengam mla ban pediang himla ban yo I kita kinong snong hang taru ngiman leki por duk iman handai ngila rep angte ngitip dak mendai ka snong dai tang ka jakarep jong ki khon jong ka elaka